Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Usamla Johannes Lamarie balat ho syakatanat kampo ying jangko sarkar India. Bandawa badi penpinkala kerteng no ya ke jela Meghalaya syakawai per ke kerteng, uloong baka kerteng Meghalaya kam ya hap setiap kinong song shnong jong kani ke jela. Ula ai nuksa da ka baong, baki naga ki yo ya ka Nagaland, ki Mizo ki yo ya ka Mizoram, ki Assamese ki yo ya ka Assam, barkum ta terter. Ya ka Meghalaya ru, ula ajing mut badan kam ban penkalano syaka khasi jantia an achiklan, lani ka hinyotrap an achiklan. Uniu samlau lai thu ru baka sarkar India ka laban le yakani namar ba menshwa yakiwe ki jilla ru lapin kala kerteng kum ka Travancore Cochin shaka jilla Kerala ka Madhya Bharat shaka Madhya Pradesh ka Mysore state shaka Karnataka ka Madras state shaka Tamil Nadu ka Uttaranchal shaka Uttarakhand bar ka Orissa shaka Odisha. Halor kini ka jingkwa usamla Johannes ulaong baki don kiwe pat ki daru badan kam ya ka jingpin kala kerteng ya ka ba umpat kwa banya thu menta. Hagani ko por ngakwa ban keren yupi ki pajba ki ba pej yakini ka item ko jonga menta kesngi hakaba ngi nakapor sikopor kijing perkhat jonga ngi sngo ba ngi ladon kam ban penkelai ya ke kerteng jo kejela Meghalaya syaki wei pat ki kerteng ki baya hap bat ki nong song snong leni ki jet nriu ki besong basa apo kejela Meghalaya ya kejela Meghalaya layo ya ke state Kabupura leni kejela Kabupura haus nem kat khandai spa New Puar hakaba kini ki artli ki district kiba ngi tip iki hakito ki por kum ka United Khasi Hills batru ya ke Jaintia Hills la batru ya ke Garo Hills hakito ko por ki wan penlong lang ya kene ka jela Meghalaya ke jungi bat ya ke kerteng jo ke jela Meghalaya la ai da kata ke kerteng Meghalaya ka bumut abode of clouds lene ka yeng jong kilo te ke ka bangakwa penong ne ka long hakito ko por ka long ba ngi kum ke jet benriu ngi kum ki besong basa apo ke jela Meghalaya ngi bun sin gem su thu igini ka kerteng jong ke jela ya ka bala ai ya ke jela Meghalaya ngi ngitip ya ka da ka Meghalaya ka badai ka ktien Sanskrit lene ka bomdei kata ka ktien ka bayahap bat kini ki besong basa lene ki jet benriu ki besong basa apo ke jela Meghalaya te kumta ha ka arpusan terik jong ubnai Julai jong snem arjar arpuar ngalatho ya ka we ki sithi sha u Home Minister jong keri India batru syaka Presiden jong keri India ka Draupadi Murmu hakaba ngela ai ya kata ka jing kwa ka jungi ka jing kwa ka jonga na kaliang jonga ban penkela no ka ketien jong ka jela Meghalaya syaki we pat ki ketien ki baya hap ki nong song snong jong ka jela Meghalaya te hang ni ha ka sithi ka jonga ngala tho ngala ong ba ka jela Meghalaya la kumnu ka de ban yo no ka kerteng ka baya hap bat ki nong song snong ka jong ka kumbalong ki naga ya ke jela Nagaland la ai de kata ke kerteng Nagaland nomor bebeli ki besong basa hapo ke jela Nagaland hakini ki sngi bom ta ki de ki naga nang tai ke Mizoram ru ki ai no de kata ke kentien Mizoram nomor ki besong basa hapo ke jela Mizoram ki de ki Mizo nang ta Manipur ke Kalongkumju Arunachal ru Kalongkumju nang ta Assamese ru Kalongkumju bat Tripura ru Kalongkumju na kini ki nyutli ki jela ki badan ha kathan chete lamingi ki jungi baru anru tli kini ki jela ki don bet ya ka kerteng ka ba ya hap bat ka ba ya dei bat kita kinong song snong hendai dei tang ka jela Meghalaya ka ba yo ya kata ka kerteng ka ba ya hap kinong song snong te kumta hagani ka sithi ka bangala tho ngi ong ba ngila don kam kumnu bangin yo no ya ka kerteng jong ka jela Meghalaya ka ban penkela no dokumei khnang ba kan ya hap kinong song snong jong ka jela Meghalaya te ke ka bangakwa ban ong ni ka long ba hagani sithi ngala tho ba ka jing don kam ban penkela no ka ketien ye jong ka jela Meghalaya sya ka ketien ka ba kham ya hap kala bandai khasi Jaintia an Achiklan leni khasi Jaintia an Garolan leni kala bandai no hinyu trep an Achiklan leni hinyu trep an Garolan bakum ta terter ngila ban ai no de ka kerteng ka ba ya hap bat kinong song snong jong ka jela Meghalaya
tinggal tho igini kisithi ko mangalai tho ipi mentah ka arpu santrik jong benai Julai haus nem arjar arpu bat hadin katu kanisngi haka arpu khandai trik jong benai Julai hi naka office jong ka presiden jong keri India ka badai ka president's secretariat kala ai ke jing tho kala pediang igini ke jing tho ke jonga hakatu ka snem hakatu ka benai ka bangla tho mencam snem ka dei bat ru ka sorka ka home ministry na po ka office jong Amit Shah nang tei kala pha ka jing tho sya ka state government hakaba kala pha ka jing tho sya u secretary personal but AR jong ke jela Meghalaya uba Cyril Dingdo ba la kumnu ba igini ka jing ka suggestion lani kata ka jing ai jing mun ba ka sorkar Meghalaya kala penpediang ti hagani ke jing yo jubab ke jungi nang te po Delhi ki ong ba ka sorkar Meghalaya lani ka state government ke jungi kala ai ya kata ke jing tho ko ong ba ya kata ke suggestion noted ka bumut ba ya kani ke jing ai jing mun la ngan ong kumno ki la long kum baki mdei baki la pediang Henry ki la sngo don kam hiru bakan long kum ta ti ngakwa ban ong ni ke jing pengkelai ya ke jela ya ka kerteng jong ke jela Meghalaya la ban le namar bangi I ha keleng jong keri India ru ki babun ki state jong ke ri India hapok keri India ki pengkelai ke kerteng jong ke jela ke jong ki kumni harum nang mensyua ngitip ya ka Travancore Cochin dah kata ke kerteng haki por ke pemensyua Henry ke kelano sya ke kerteng jong ka Kerala kata ki pediang ha ka Shitarik jong November kat kendai spa San Punriu nang ta ka Madhya Bharat ki penkela sya ka Madhya Pradesh ha ka Shitarik hi jong November kat kendai spa San Kendai nang tai ka Madras State ki penkela sya ka kerteng jong ka jela Tamil Nadu ke bangitip menta ha ka khat Southrik jong benai January kat kendai spa Andhra Kendai nang tai ka Mysore State ka kela sya ka Karnataka ha ka Shitarik jong benai November kat kendai spa New Phulai nang ta Uttaranchal ki penkela no sya ka kerteng Uttarakhand ha ka Shitarik jong benai January arhajar nyau nang ta ka bakhat du pan pengkelai ke kerteng jong kawai ni ke jela hapok ke ri India ka dei ke Orissa ka bala kela menta sya ka Odisha ka ni ka dei ka Southrik jong benai November arhajar khatway tenga kwa ban keren ni ka jing pengkelai ya ka kerteng jong kanu ke jela kamdei ke ba adu kata-kata namar ba ka artikel ka balai bat ka barsau hapok ka constitution jong ke ri India ki ong ba la ban wanra ya ka bill lani ya kata ka jing penrung hapok ke parlimen ya ban penkelai ke kerteng jong kenu ke jela da ka jing yo jing bit lani da kata ke baki ong de ketin pareng da kata ka recommendation naka presiden jong keri India ti hangni ngakwa ban ong susu ba haba penkelai ya ke kerteng jong kenu ke jela om da don kam ban don kata ka amendment lani kata ke jing penkelah ke kot tuti sencar jong keri India ban penkelah kerteng ya kenu ke jela namar ba belai ba ke presiden jong keri India lani ke office jong presiden jong keri India kila ban le kumta ti ya kenu ke bil ke baki penrung hapok parlimen kani kum ba katho kani ke ketin pareng ko ong ba the views of the state assembly are not binding kabamut ba la ban shim ya ka jing ai jing mut ke state assembly ban pengkelai ke kerteng jong kenu ke jela ni la ban om shim bro Henry kata ka bill ka dei ban lej bej hapok parlimen namar ba belai ba haba phi kwa ban pengkelai ke ya ka kerteng jong ke jela ru phim don kam da kata ka 2/3 majority Henry phi don kam tang da ka simple majority ti nang ta shu ka jing don kam ban le ya ka ban pengkelai ke kerteng jong ka jela ka syong ha ka rai jong ka presiden jong keri India te kumba ka lalong ha kini ke sithi ka bangala tho si ka presiden jong keri India ka office jong ka presiden jong keri India ka bamenta ka la pediang igini ke jing ai jing mut bat kalong gubernur kam bah ban pengkelai ya ke kerteng jong ke jela Meghalaya ke jungi namar ba ku bangala ong mene ba ki basyong basa hapok ke jela Meghalaya ke jungi ki de ki khasi bat ki garo ti lada ki ai de ke kerteng Meghalaya ka bumut ba kam ya hab bat kita kinong song stong jong ka jela Meghalaya ke jungi kumba ki long ki we ki state kumbangala ong ipi mene ti kata ka we ke jing don kam bangin pengkelai ke kerteng jong ke jela Meghalaya ki we pade ki syakawai pade ke kerteng knang ba kan long kam ya jan bat ki pat ba ham ya jan bat ki pat ba ki besyong basa hapok ke jela Meghalaya ke jungi ti kajing don kam ban pengkelai ke kerteng jong ke jela Meghalaya ru ki bun ki daw ki bangam patla banyetu menta namar ba belai ba ki don ki ba ngirang mut ban yat nang ni syakmat ban
ban le ya ka ne ka ya ban ya ikelti ke ba ngi thmu ban ya nam handre ngi don kam sho ban pengkala ya ka kerteng jong ke jela Meghalaya ke jungi khnang ba kan long ke ba ngi la ban pen urlong yikiwi pada kijing temu ki bangam pak la ban batai pi menta Henry kadon ke re ke ba ni kwa ban don no kata kijing itu ya ke jela Meghalaya da ke kerteng ke ba khamlong yajan bat ki nong sok snong jong ke jela Meghalaya ke jumi te kumba ke ni ke sarkar kumba ka office jong ka Home Ministry nanti napok Delhi kalau pak ini ke suggestion leni ke jing ai jingmut ke state government jong jela Meghalaya bekas ke jela Meghalaya ke jungi ru kembang ala ong ipi meneh ka arfu khnai trik jong brai menyau jong snem arajar arfu ar kalau pak ke jing tho bat ki ong bai ke ni ke suggestion ke bangila ai kila pediang bat ki la banwan ra ya kata ke jing pengkelai ke kerteng jong jela Meghalaya ke jungi ti ngakwa bangan but din ni ke ni nomor babelai ba kidon ki jing temu ki ba shalndet ki bangi kwa ban bahkan ya cekmat kenang ba ngila ban yo le se hadin ngila ban pen ya ki we pada ki kam ku bangal ong ti ki dan ki jing temu ki ba idon kam shwa ban pengkela ya ke keteng jong ke jela Meghalaya ke jungi